Ka jingpule na ka kita paningkong kisiem kalanong kabakhat inyo kadkhot iway hadu Henryu. U Elijah uba na Tishbi kashnong kaba hagilen ulaong ha u Ahab. Kumba u Trai u Blei ka Israel ya uba nga Shakri u im omdan jer na slab hagini kisnem baro tadhadu ba unda ay jingtib mga. Ka ktien u Trai kalawan ha u kaong. Mi no nang ni but let shapang mi ngi. Ri kop harod ka wa duit keret ka ba shami ngi ka Jordan. Pinsadi na ka wa duit but ngala hukum ya kiting am pan wan ay jinbam ya pi hangta. Kumta ulalen ban ulale kumba utray ulaong. Ulalet shong harod ka wa duit keret ka ba shami ngi ka Jordan. Te kiting ab kilawan rak hu bad do ya u man ka step bad man ka janmit bad uladi na kawa duin ka ktien jong utray kasam shispa arpway karkhod iway hadu pra ka khmiet ki khmat shakilum nang no ken ngan yo jing yaram ka jing yaram ka wan na utray ubarat hau ya kabneng bad ka kendo sha baka kajat jong pi kan chenthon ubasumar ye pi samthya hakmi unong sumar ki Israel ju samthya ni yothya utrai usumar sukher bad uda ye pi bad utrai ha ka kamon jong pi kasngi kan sho ye pi mensngi lemne ubnai menmien utrai sumar ye pi na ki jingma baro unri ya ka jingim jongpi utrai unsumar ya ka let ka wan jongpi menta bat junom bhor ka gospel kat kum Matthews bukhuin kalanong ka basan kat khot iway hadu khadat habau jisu ula yoi ya ki bait ba ula kiusha ulum pat ula shong hangta ke senran ju kila yelum saudong ju Teulas dang panhi ka yagi suki badok ha kaminsim na ba kahimab neng kalong kajongki suki bayam na ba pentngen yagi suki bajam nut na ba kinyo ya kakendo kasyap suki batngan bat kibasliang ya kahok na ba pen kadang yagi suki ba isan na ba isan yagi suk kiba khuit kadok nun na ba kin yu i ya ublei suk kiba pen yeso na ba khot yegi khun jong ublei suk kiba sha ban ben na ka benta ka hong na ba ka hima peneng ka long ka jongki suk ma phi haba kin tim bat le ben ye phi pat kin kran that rong har rukom persha ye phi namar phi long kinong but jonga dokumen bat do risa na ba ka bainong jongki habneng ka long ka ba kraw hakaju ka rukom kila le ben ya kinong yathu lupa ki ba hashwa jongpi ka gospel jong utrai